Hai, halo perlok. Mentang idon ha kane kajaka. Hang ne ha jan kasnong ka baki khot ma iksar. Bat mentang idon tang arngut ngimut bania lai khwai do hang thi ha wa kan si. Te nasnong sedu shani ngila yat lang ba kumba. Sau kenta da kajat namar menta bom sya bania kali ngi ha bania da kajat. Te kumta ngah kane kajaka ru ngidang ha bania ki kumno sa kumba arkenta hadu bangin lapo ya kajaka bangi kwai mentangi la don hang neha seteng riat perlok kajing hai ke bom la ban batai ka bajing ai hadu kata bat kiriat ru ki ba isir kai ki bom la ban batai hapek perlok kini kiriat ale perlok mentangi lapoi ha kene ka jaka kene ka jaka ka baki khot ha kene ko ki ya kene ka jaka ki ong ba kene ka start menrau lane kene ka wa ba kan si gabadon ha kene ka than maupun mau iksar lane riang poi cuat nak kemana sekarang? Apa tu ini dia strong lah. Ya. Di khas ang ibon sa kilang po ay khas ang tiyo kilo ong pakasay la bere siap kita perlok ngila krek banya mi no nakane kejaka ru kaba sirkai hadu kata kajing riat ke bomla ban batai oh kat kane karya rembom barse hapong betang ke singgara man thong patulun rum singola syuk nomor ba oh ngopai palat
mentah nila like na hu tu riat bak basir kai but nila poi hakane ka jaka plang nila sngo ba las sngo kumbala poi snong tang ba ngidang ban hap dang haban yai kijat biang sa kumbalai kenta tang ba de isuwa ban tang ya ini kijaka kilom tua kini kena akan ekor ke bamenta de perlok kila ban ladap hikwa ban wan mar kini kijaka kilom kini kena dari kata-kata yo lesti ladap hikwa ban wan kimsa ong yang ngingen sa yalam yang ki akan kijaka de tang kini ki jingkret ki bakbiat bamenta jongki ki bakpej ya kai YouTube jongi lembah ka jing pej ke jongki ban lembah ka jing tersan ke jongki tu boleh